Khubor ka Pyrthei TV. UMLA jongka All India Trinamool Congress umukul sangma. Ula ong ba ula dep ban pendap yala ka jongka kamram ban maham ya menteri rang ba ka Jylla konrat kongka sangma ha ka bayadai bat usnar khai drugs na ka Jylla Mizoram. Umukul sangma ula ong ru ba ka shong mentas sahu menteri rang ba kumdo ban le yakani ka kam ka ba ula dep ban pinsngau hakmat ka ying ba thawan. Umukul lapan pau yakani hadien bau lampang jong ka ying nor bar thawan ka Jylla ula wengno ya ka jingkran jong umukul sangma. Halor ka jingkano ba ukonrat sangma udon ka jingadai ka bajan bat usnar khai drugs. Kajing shasho penensau jong ka wei kena school naka shnong laburtun East and West Khasi Hills hashiteng nanti kat ba kadang temu ban let shaka school baka pule ha mau kelai higher secondary school ha ka step jong ka khat khandai trik Nailur ar hazar ar pulai kala pelong yakir khat jong ka khun Pyrthei New Trap Association ha ka ar phuai trik Nailur ar hazar ar pulai ban penramjur ya urunar ubadon kti bat dawaru yaki board jong ka an ban thwet bat ban kem bardor ya ungi urunar. Kita khat jong kani ka kenhon hadin ka jinglet jengo ya kani ka khna kabadang don hapdeng ka jingsha sumar ha Shillong Civil Hospital ha ka jingakran bat ka kenhon jongi ka bat CCTV kilapen pau ya ka jingsngo si bat ongru ba kani ka jingja kalapen par nyang khriat ya ki khna kan thai bat kham tam e ya ki khna school ha ki shnong nong kandong ki ba hap ban ya kjan na ki surok ki ba kanja ban poi shaki jaka puli ka senking atyar bala sha khen be an ka Neutral National Liberation Council ani ka HNLC ha ka arpoi trik Nailur araja apulai klara ki ya ka Martyrs Day kum ka jing ai buron ya ki nong yalam bat ki khot ki ba e rang jong ka seng ki bala len ladi ban ya khun persha ya ka sarkar. How kurwo bala pha shikila Pyrthei Khubor u General Secretary kam Publicity Secretary jong ka HNLC uba san kupar nong tra ula ong ba usambor mautho uba jukhot sin kum udeng ula don haka jaka ka ba kong santam haka pakit ki menor jong ka seng HNLC usambor mautho ula do e yala ka jong ka jing im kum udkhot jong ka HNLC haka jingat herkuli bat ki pulit ka Meghalaya haka arpoitri ubnai Nailur shi haja khandai spa khandai psaw hajayao kum ka jing ithu ya ka jing lan ladi jong u ka seng HNLC klapen bena ya ka ni ka sngi kum ka Martyrs Day jong ka seng la ong uba nong trau hau kurwo hasora ki jan kot spa tli ki homestay bet ki hotel ka jing don jong ki kalala ban yarap bun ban kentiu ya ka yok ka kot jong ki nong shong shnong nalo ka jing mentoy ba ki trash nong ki yo lala ru ban ai kam ai jam ya ki samla jong ka shnong hendrei nalor ka taru dada ki don shisha ya ka mensiam yaram kindang la shushu ban kentiu yaki weipan kum kinong di jhur kinong di do kinong di jingbam bat kum ta ter da ka ba ki dai thiet yaki jingdon kam jongki na ki trash nong ki ba jbu yaki ta ki jingdon kam hendrei ka bas ngosi ka ba ki ni kinong yo klai thu shangi kalong ba ki don tang kattu ka ni teli e ki homestay ki ba wan ban shimdo na kinong shong yo hendrei ki ba bun ki shimben na ki kali ki ba wan terwa na Shillong. Kinongnya kali kamai kiba syuat bet klem jakayeng lani kita ki running taxi kila mi shakman bandawa baya kiru de ben a jakayeng lang kumba a yaki wei pa ki taxi kinong yalam jong ka kenhun kinongnya running taxi kila thu ba menshwa hakapor bempat penpra ya ka stan jayau kila pan jakayeng hasurok markhab ber ka stan jayau hendrei amdan ba a satya yaki hendrei anda mentapan balapan pra ya ka stan jayau la ai jaka yang penban yaki taksi ke baju yang hastan jayau bakin yang hakani ka jaka ka bakilapan menshwang kumta kla shim bakani ka de jingle shilyang khman yaki bar kumta kla mi sha khman banyaki hendrei kham hadien ki pulit na ka tana traffic kilawan banyakren penbet batki da ka babu akhmat e ya ka thong ban pinsngo thu sheki pat ba nong shong shnong ban pelong ya ka Meghalaya ka Jylla ka bakhut bar ka balan na ka jingpen jakhlia ya ki saudong saukun ka Swachh Bharat Mission Gramin Meghalaya kelasdang ya ka jinga wer pat ba ban penkhut ya ki saudong saukun habaro ka we ka Jylla lingba ka jingalang ka bala pelong ka State Convention Hall Shillong Usamla Kiran Verma ubade unong Tremon Snobha nagashnong Moju Delhi ulawan man poi hanong ba Shillong da ka ba ya kazat Kylleng kinong ba kari India ban pinsngo thu chekipat ba nong shong shnong jongkari bakit ais nam mon snobha cheki para briu ki bahab hakakep kabadon kam kerki yakasnam
Menteri Rang Bahadur Karim Narendra Modi ula ai khuble ya baro ki dekhot jong ka Lok Sabha ki bala shim benta ha ka jinga kren na ka benta ban ai jing manjur ya ka Women Reservation Bill. Modi ula ong ba ka jing ai jing manjur ya ka ni ka bill ka ka sengi sakan mau ha ka khana pateng jong kari India. Kadega bil ka ba ai baha lai pulai persen ye ki kenthei bakin mi khman che yeng dor bar thau an jong ki Jylla ba pher bat kum ju ru sha ka yeng dor bar thau an jong kari. Menteri Rang Ba Arunachal Pradesh la sedang ya ka yala pat ba jong u ban kentu ya ki pat ba baki de ban penduk jat no ya ka jing penan kam pisa dan de ka jing pelot pisa ha ka por election. Upema khandu la ong bon sedang naladehi ya kini bat ukwa ban yo i baki pat ba kin jit yo u leng ba ki kam ki ba utrei am bakin pet ya ka pisa. Ula keren sengau diau namar ba kinong yale election ki pelot da ki kelur tingka ban job ya ka election. Ka Directorate of Vigilance and Anti-Corruption Cell jong ka Assam kala yo man kem ya unong turi sarkar uba pam pisa na ki pat ba. Lapen abshrib ya u ban yo kem hakapor ba udang kener ban shim ya ka pisa na we ubrio ubra ujor sha ka tenan. Ujo termoy borwaw lapan pisa na ka brio da ka bakular ban aikam ya ka bahaying jong ka ha Aganwadi Center. Uni uba syakem udairu Junior Assistant jong ka Integrated Child Development Services. Hapadeng kajing sa jong kajing pangdengu prahajar ngut kinong tray contractual jong ka Patna Municipal Corporation kila pelong ya kajing aki da kajing sange tray kam ka baklemput. Kidawa na ka sarkar baka deban siu ya ki kadju kajing siu na ka benta kadju ka kam ka bakitray. Ka India kala pensange no shwa banai visa ya kinong Canada bakinwan sya India. Lapen mi ia kini kajing pinbena di namar ba ke India bat ke Canada menta kidang dan hap deng kajing bam ya sengot hu jingmun na kada kajing sya penyam jong nongelam kile no Khalistan u Hardip Singh Nijar ya ka ba ke Canada ka keno ba ke India ka don kti ban penyam ya u ka India kala batha ya baro kinong song jongka ki badan ha Canada khamtam mi ki samla puli ba ki dei banong ki bahusiar bhai la de namar yola banja ka ek basni ki Ka National Investigation Agency kala penbena bakan ai kusnam khat $8,000 ye kino ki ba ajing tem ya ka jaka ka badon u Harwinder Singh Sandhu bad u Lakhbir Singh Sandhu kile no babar khalsa international ki badon menta ha India. Ka United States kala penpau bakan ajing kershan ya ka Canada bakan tokit benya halo ka jingsha penyam jong nongelam kile no Khalistan u Hardip Singh Nijar. Ka US kala penbena ya kani dei hadin bakla mi kijingan tho baka US kam kershan ya ka Canada namar baka tieng yo baka jinga dei jong kabar ka India kan thutno urunar ubana India ubadei ru no kershan jong ka Khalistan usukdul Singh ya ubala jutep ru kum usukha duneki ula sha siat yap ha ka jinga siat ha padeng ki arkan hun ki runar ha Canada ki kunhun runar jong u Lawrence Bishnoi kalakam baki de ki khot jong ka ki bala penyap ya u kum ka khput halo ka jing sha penyam jong u gurlar blar bat u wiki mitkera kila keno ba ka te jing sha penyap jong ki te ki angun de ka bala plan da u sukha duneki ka International Monetary Fund kala batha ya ka Pakistan baka de ban lum khajna bun na ki hespa banyada ya ki badung ka Managing Director Jongka International Monetary Fund ka Kristalina Georgieva kala shong jingalang bat Menteri Rang Bahadur Bashipor Jongka Pakistan u Anwarul Haq kakar berkala batha ya u baka sarkar kariber ot khajna bun na ki hespa namar kumba kalong menta ka khajna na ka benta u badung bad u baruspa ha Pakistan kalong kumjo ka sarkar California United States kala lap baka company Nestle ka tong ya ka na ka we ka wa du bat nangta ka pelai ya ka hakibilor ban penyat yau keleng barkani ka jingle jongka kalong bian kala dia ya ka ka na shispa snem tam AA menta menshwa kala ai kerteng Arrowhead ri menta lapen kala kerteng ya ka sha ka Blue Triton ka sarkar kala yo jingtep ya ka ni dei hadin bala yo bun ki jing ujor persha ya ka Nestle ka Department of Health and Human Services jong ka United States kala penbena bakan pelut $100 million banchna ye ki tiar ban test COVID bakan sam ye kita ki tiar shaman la ki thliu yen ka Sri Lanka kala soy ya ka Treaty on Prohibition of Nuclear Weapons bat kani ka jinga soy jong ka Sri Lanka kan de ka Khubor ya ki artli ki ri ki ba marjan jong ka kata kari India ba ka Pakistan ba ka Sri Lanka kam kwa ban penan kam ya ki nuclear kumbale ki ki artli ki ri tikito kilong ki Khubor hakimat kimat mentasni Khublai